Kembali berlok berok sisi yang yang subhai pi shkani channel ke jonga ke hakani ka video nga fa Jingpynshai khniat ngai play hakikot khubor ke jong pi play haki video haki wiki news channel ru ba kata ya kata jingkhot Pakhang Shnong ka ba lashai ke singi bala sedang da kamit ba lashai ke singi ru bro singi hadu bandamit ti ya kani video ke Jingpynshai Halor kata nomor babun ki keli kita jingkeli ba kadai nak kedah atau kadai kita lockdown ke bagi ki jule sha kiwi kiri te ke jubab kalong kumni ba kani janmin keladon ke jing pentip nak sarkar te bat kata kalong ba kani ke jingle jong sarkar kadai kata ke bagi khot ke corona virus awareness day ka bomut ban pentip ban Jingpynshai pat ba shapang jong ni uknyang jingpang bada ka bale kumni da ka Pakhang ki Shnong ki thau kalong ka ba kan pen million yangi koi kaliang kan Jingpynshai kan pentip kan ai ki jing hi kai ba kumno bengi la ban yada uni khnyang jingpang ningkong ba ki ba ngila ban le ka ban pen yai pen kan mau yangi namar ba kumba la kedo da do chief minister ru hakate ki jingilang kalong ba kami halia yang mentahi kadang deh haka stage 0 kabamut 4 dan manu bayo pang henry keleng ke perthai menta kladan haka stage 4 bat ka India hakiwi jela kladan kelum lang ya ke India kladan haka stage 2 te bat kan syam jinjar bahaya ke India seisen ngalong biang lada syam kum kini ki lada syam lada 1 point uni ujat jingpang te bat kan jenjar bah be ban te lakam ban ai jing sumar nomor ngidang duna hi bobon ba kiliang tinrei ke basa hi hangi kalong ba ka de be tang mengi ngin ya dai la de te kam de ke singi ke ba ong man sendai dawai kidan ni ba ong ba sendai dawai mlong ban mi sabario yo pang em kam de kum ta kam dan Jingpynshai ru em nani ke jing petik ra ru em na kaliang sarkar ya kata te bat yikini khubor kiba benya Halor ke jing pentip ba mana ba jong sarkar kala benam di news channel MT7 bat kiba nai pi di khubor kiba benya mo ti henry ya kani ngapa pi pentip Jingpynshai ba la shai ke sngi kadai kata kadai ke sngi komba jule hi shoi ki khang no ki Shnong ki thau ban light ki bri ken light ban kendu marmet mar uni jingpang ya betang la pi kendu marmet ki briu ki balayo pang bala ki senria ki jerho ka phila ban bit la kita ke jing ani ta ki umbia ni ta ki umbia ki berit ki ba mi na kamet ke jong ki ada ki senria ni ki jerho ti henry la shai kampat de kita lockdown kadai kuman suang no la danga suang nanga simen kalong no kum kende kenja drill lada suang no henry ka sarkar ka ong ka khot ya kata ka sengi ka balashai kum kata ka corona virus awareness day te bat ngakai pi pensu thu pensim khiai kani namar be kiri ki wei de na kada be kim shim lala ban penbiang lupai kini ke bat ki kum ka ri Italy mata ka jingyap ka shirkhei ba de tang na kada be kim la ban le ya kani nadu ka sedang hoi ka sarkar le ka kala le jing sha po Italy te henry na ka jing shim sting ki pat ba kala sar ka jing pang ka hadu ba ke Italy ka bala biang lut ki kor ki bor ka la biang lut ki start ki kesayan bat nadong shadong henry kalim no tang namar ba ki riu pat ba ki shim sting te ki jing kali ngatip kibun bah ki bangi ngim su thu balei hakano kadur ka kalong ka jinglong jingman juni u khna jingpang ya kai ka ba ngala ban patai pi ngaladep patai ki video ladep suba ban page ki henry kadu matawat mengiru ngiting ngisir namar ba ngimtip uni u khna jingpang wan kumnu namar ba kadadu menta ka dawai dosen ru ban penjam uni khnyang jingpang 4 dan ti henry da kani ka bangi ngile bangi penkre dikini ki rukom kumba kala yala ka balam khapat sarkar kalong ba ngi khna bangi ngin smuthu ya ka jinglong jingman kumno kalong ladangi lada shak lada kala poi ka sngi lada ka poi ka por ban khang ki Shnong ki jongi kumno ngin kumno ngin ya don tang shiying banginum ya ya kendu iki brio namar blai haka jingi kendu brio haki yo ki hat kadon ke risk ke bakrau
bangila ban yo ki komuni jingpang la da uwan suba shimkhai kani sobha ban kiar la di nak batrei kam nak balet shani shatai hagi jaka pai ba bad ban shong halaki ying kisam bad ban phila la ban mi no ta haki kam ki ba kong san ne ri la ki bala ban nap sobha ban nap bad dak bale komni kan mau ba phi le na banta jong kari phile na banta jong iwi piwe phile na banta jonga phile na banta jong phi na banta jong ka ying kasam na mal phi yo pang ma phi barok kawe ka state ka jilla bat kani ka banta bangi sa kan yo pang lang namar ba ka jingpang hajing sisale ka sedang tak na uwi ubrio te subhav shimkhai kani tangini kinten khablai